Parlok barok menta tungin ya pai pat sasya ka wei ka beriu ka balong ru ka nongseng jong ka CMC belor lakha ya ka ida squadar ka khandai tarik Disember khat pras pa nyo phau haranipat Tamil Nadu kala penlut ya ki por jinglong khunlong khna jong ka ha India namar ba kikmi kikpa jong ka ki trei ha India nadu ka por jong upa e missionary doctor bat ka ida ka deiru negeri Amerika ka kerteng kikmi kikpa jong ka ida kilong ujan skodar jaar bat ka sophi baru kpa jong ka ulong ru doktor ka kerteng bapura jong kane ka samla kalong ka ida sophia skodar ka ida ka im ha India ha kitu kipor ka jinglong jing em jong ki briu India kadang ya pher bha ban menta ha kitu kipor ki briu kilong ki brang sadin shibon ka jingdok ru kadang bon bat ka jingpang ru kinang jelai ki briu kidang sadin ha ka puli puthi bat ha ka jingai ha ki an kiriti ka ida kala pendap ya ka jing pule jongka na Northfield Massachusetts hadin bakala pendap ya ka jing pule jongka kalawan pai sha India ha ka snam khat praspa khandai phau ka daw bakalawan pai no sha India namar bakakmi ki jongka ka don ha padang ka jing shitong kumta ka hab ban wanya rap lam ya kakmi ka ida kamju barkam snutanat ban shong ban sa India Henry kikmi kikpa kila ajimut ya ka bakan trai kumba trai maki haga kam missionary kamen sim jongka ka kan mau bet shalakari la jong sha Amerika barka kut jingmut ban om shong du ha India barka don jing tmo ban don la ka kam la ka jam la jong la ka long yin ka long sam halari la jong Henry ha ka wei ka jingja ka basngau shir khai bha ha ka ta ka por la ong bat ka basngau sun airu ka balapan ka la bak la bak ia ka jing em ka jongka ha ka wei ka met lawan laingut ki rangba ki bawan ban pan jing rap ya la ki lok jongki namar ba ki don ha padang ka jing shitom ban khai ki khon kumta ki la karpat i ka ida bakanya rap lam ya ki ba ka ida ha ka ta ka por ka la pan snuthu bakam dai ka doktor kala yatho ukpa jongka unyarap yaki namar ba ude u doktor Henry kini kimtre barki ong ka dustur jongi ngimsha iki doktor shenrang banle kumta yaki lok jongi ka ida kala persyang ban pensnguthu yaki Henry kimtre laong bakine baro lai ki kentai ki yapno ha kata kamet menstap layo yaki lightly ki met yap jongki ta ki kentai ka ida haba kala tip ya kata ka jing klat no kita ki laingut ki long kmi kala paj do not bat kala sngolengo shibon bat ka ne ka jing ja kala kta shibon ya kala penbon jingmot jing perkhat ya kala sngosi hadu kata khadu kala ra yelde ban lek pule doktor ban sa lang no bat ki kmi ki kpa hai India ban yarap yo kpa jongka ban shakri ye ki brio hai India kham tam na ka banta ki kentai ka ida kala ong ye kine ki kinten haba kala yo i ye kene ga jingja ngangai kene ka dai ka sin ka banekang haba nga yo i markmat ba ublai u khat yanga shaka kam kumta ka ida kala let ban pentibit yelade kum ka doktor ha ka snam khat pras pa khandai ha Cornell University Medical School hadin bakala pentap ye kene ga jingpule jongka kalawan pai pat sha India kum ka doktor kentai kala yarap ye ki shibon ki kentai ha ka jaka bakisa badru ka julet she ki jaka ki bajan ha ka bakibri ki wan banwat ye ki jing yarap jongka bar ka wei ka basngo tanat bar khamsngo upla kalong baka jule ru ye kata ka free medical camp hadin suki ka wat jing yarap nalari la jong ban kershan ye kane ka kam kala yo jing yarap kum ka tiulam na ka banta wei ubri ubakwa ban pensa jingin mau ya la kalong kabala klat no hakador shipho hajar tingka bat ine ide tulap ibarit jongka jing sedang banseng ya i klinik barit banyarap ye gibriu hasnam bat na ki wei ki jaka ki jiwan shaka ka ida ka lej bon sen shakari la jong banwat jingerap na ka banta ka ne ka kam ban yo jingashan kumta daya ka snam khandai spa ar kala yo ban pli ya i hospital ibarit badan tang saupo tli ki jingthia bat kala ai kerteng ya ka Mary Towers Chair Memorial Hospital laong baka khadru ki kentai
na India bat keleng geri India ban ai ke jing hikai ya ki ban long kum kinas ban yarap ya kene ka hospital kala long ka jingka khu ya ki babon ke breu ha keleng geri India bat kum juru khamtam naka jela Tamil Nadu lengba ine suki kala yo bandang penyar ya kene ka hospital bat hadian kene kalak penkelano ya ka kerteng da ka ba iPad ke CMC Vellore Christian Medical College Vellore tangkata ke ida kala sengru ya ka school pule na ka pentaki doktor berkinas na ka penta baro kikin thai bet shinrang ha keleng geri India bar kum juru na ki wei pat kiri kila yo ban pule ha kene ka jaka pule ya kene ka hospital la jutip kum kata ka hospital ki Kristan ka ba hedu ha ka perthai ha ka ba babaro ki breu na keleng geri India na ki jaka ki ba marjan ki yo ban wan ban pule ha kene ka jaka kumta kene ka hospital kala kalalong ka ba pau nambha hari India ka ida kala khalatno aka karta ka ba prap hokandai snam haka arpusal tarik khat khandai spa andru phau haka jaka sa apo bungalo haka ba kane ka samla kala shongla sa marwai klem khon klem kti haka ba kala airu ka jing shakri ka ba biang tam bat kala long ru ka jingkar khu yakinong India ki pai nang shong shnang baro ko wei te parlok kane ka de ka khana lingkwat shaphang ka ida sophia skoda ka nang sang jong ka CMC Vellore khuble shibon ye ka jing aipor ka jongpi tengen sai shampa haka wei ka por khuble shibon